Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Lumshnong Ywsc kala yokur ya kanam ladu ha ka lempung ilakai second division football tournament bala penyat da ka East Gentle Hills District Football Association hadien bakala laban pelim no ya ka clearian Ywsc da saw la lai gol ling ba ka jinge shoot tiebreaker ha ka jinge ilakai final ka bala long ha madan artificial turf ding syndrome clearian ha ka khat pratari unai lar arajab san hadin ke jinge ilakai la sam kusnam se ka kun hun la do pat sya ka bon ba ta ka song pisa rengkat ke trofi ba la sam do kongsan upa grim lang khar rengkat ke jing don lang upa Moses swear ke musembut kongsan udaloi jong ka ilaka narpo upa manbha kendo bat ki khot ke association u menteri ke sarkar jilla upa kerman shila ki MDC ke GHDC bat ki pat ba